Kane u pung asu. 21 tylli. Te kyrpad i paralok kiwa em hini wa sa ki lang waroh. Sa bha ïa rah rta sa ki lok ki. Ka jingpynïaid fishing competition kaba kham pher na kiwei pat ki rukom pynïaid kiba la ju pynlong ha Meghalaya. Saw tylli kin don ki 10 lak, yn ai ruh da ka trophy ryngkat bad ka certificate, ha kaba ym pat ju don ba leh ïa kane. Ka rukom theh dohkha ruh kaba kham pher na kiwei pat ki rukom theh dohkha ha ki jaka pynlong jingïakob khwai dohkha. Ka pung ruh kaba heh bad ka jaka ruh kaba heh, kaba kylluid bad kaba i pyngngad bha. Ngin ïa peit ïa kane ka video theh dohkha bad ngin ïa sngap ruh ïa ki jingpyntip katkum ka notice. Ka fishing competition ba la pynïaid da u Ma Bin Suchiang, ka jaka ha Pdeiñ Thlu Wapung Shnong, ka pung u Ma Kyrpad Dkhar, ha East Jaintia Hills, kaba don ha ka lynti ban ïaid sha Sahksaw bad kaba jngai tang kumba 700 mitar na ka surok bah. Ka tiket kan dei 2500, ka tarik ban pynlong ka dei ha ka 8 tarik bnai ba 8 2026, bad ka por kan dei ha ka por 9:30 mynstep bad kan kut ha ka por 3 baje janmiet. Bad ki prize ki long kumne: ka kyrdan kaba nyngkong yn ïoh 10 lak bad ka trophy ryngkat bad ka certificate. Ka prize kaba ar ruh ka dei 10 lak ryngkat bad ka trophy bad ka certificate. Nangta ka third prize ruh kan dei 10 lak bad ka trophy ryngkat bad ka certificate. Nangta ka fourth prize ruh kan dei 10 lak bad ka trophy ryngkat bad ka certificate. Ha ka kyrdan kaba san yn dang ïoh 3 lak, ka kyrdan kaba hynriew 1 lak, ka kyrdan kaba hynñiew 1 lak, ka kyrdan kaba phra 1 lak, ka kyrdan kaba khyndai 1 lak, ha ka kyrdan kaba 10 1 lak, ha ka kyrdan kaba 11 1 lak, bad ha ka kyrdan kaba 12 ruh 1 lak, 13 ruh 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, bad ha ka kyrdan kaba 16 kan dei 30,000, ha ka kyrdan kaba 17 20,000, bad ha ka kyrdan kaba 18 15,000. Nalor kine ki lak haneng kan don ruh ka consolation prize A bad ka consolation prize B. Ha ka consolation prize A ki don ha ka kyrdan kaba nyngkong haduh ka kyrdan kaba 10, 10,000. Bad ha ka consolation prize B ki don ha ka kyrdan kaba nyngkong haduh ka kyrdan kaba 20, 6,000. Nalor kitei kan don ruh ka lucky draw. Ha ka kyrdan kaba nyngkong ka Alto K10 brand new lane da ka pisa 3 lak. Ha ka kyrdan kaba ar da ka pisa 1 lak. Bad ha ka kyrdan kaba lai ka pisa 1 lak. Ha ka kyrdan kaba saw da ka pisa 30,000. Bad nalor ki dohkha rim kiba la don lypa ha katei ka pung, la theh dohkha thymmai 16 kwintal ha ka 31 tarik bnai ba 7 2026 ha ka por 12 baje shiteng sngi. Ka rukom pynïaid ha katei ka por theh dohkha kaba ym pat ju leh mynno mynno ha kino kino ki pung, ha kaba ki don saw tylli ki pung, bad ki la buh ruh ïa ki pung plastik saw tylli ban buh ïa ki dohkha. Ka plastik kaba nyngkong na ka bynta ka pung kaba nyngkong, ka plastik kaba ar na ka bynta ka pung kaba ar, ka plastik kaba lai na ka bynta ka pung kaba lai, bad ka plastik kaba saw na ka bynta ka pung kaba saw. Bad yn pynkhwai ha baroh saw tylli ki pung. Yn die tiket naduh ka 7 tarik bnai ba 8 2026, por 9 baje mynstep. Yn shah ban buh jaka da u siej ne da u rwiang ha shuwa ban die tiket. Shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim don hok ban thaw jingkulmar. Bad ym shah ban die ne dih kiad harud jong ka pung. Ka jingjngai uwei na uwei u rawon kan long 14 inshi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ki kha heh khlieh. Bad ka jingpyntip kaba kham sngewbang shuh shuh ka long ba Lada duna briew katba duna ruh ki prize kin ïaid beit katkum ba la thad ha ka notice. Bad na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number: 9612107397 bad 7085288852, 96121071 bad 9436596516. Wan nyngkong, phra tylli ki hap prize jong kane ka team nyngkong. Pyneh la ka bok nasib jong phi paidbah. Na hoi ba tu na mo. Ka chung di um sna de ba pai da kha de. Pai play na. Jet kong he du. Ye nu e. Wa he ni ka do senior do. Bu ni, bu ni tu. Ye nu e, ye nu pu na kong. Iti wasu. Ye nu nambar ni wasu. He du bu stai kong. Iti ro bu he. Ba iti, iti, kurang, kurang. Iti he du kong. Bu me tai, bu ba tu tai. Swa, swa, pai sap. Yang swa. Bu, bu swa para he, yo pai. Pai no he, ni nong. Tu he. Bu swa sar. Tu he lu ah. Dia, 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 dia. Okey. Yang, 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 yang. Pai tu, pai tu. Dia, dia ni. Kan split begini nong. Oh, yang swa lang ba. Swa he, he, yo, pai swa ni, wa ya to. Ye nu he do tu pai. Ya, ya, nong pai. Ti he do, ti sai do. Pai? Ti sai do. Tu ma. Tu, tu. Tu, tu pai. Oh. Pai na. Pai na ti yo he. He, bu tawa, bu he du tawa. Ini he du lah. Bu tawa. Yang kha, yang kha. Yang kha. Yang tu he. Yang tu he. Da biang da kha ni. Oh, ini yang kriak sabi-sabi. Ya, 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 ya. Lok katu da ïoh bi, ni ki da kha prize. Da bha ki jar jar ki bynta. Da kani da wa pung wa nyngkong. Kani la khlieh duh khin nyngkong ki. Da buh wa i kam wa phra tylli. Da ïa kani wa ar ne. Da pung wa ar da buh i phra tylli. Da kini to ki da kha prize mo, ki da kha i da da dep theh ni. Da sa ki da kha prize. Ha kani pung wa le. Da em ki kam chi 16 tylli. 16 na katno? 16 tu. Oh, 16 tylli mo. Ini ar hawi. Da te da pung wa so. Kani pung wa so. 21 tylli. Kani pung wa so man ngo ko he hi. Te buh ki 21 tylli. Te kyrpad i paralok ko em hini we sa ki lang waroh. Sa bha ïa rta sa ki lok ki jor jong phi. Kum ïoh u ïoh ïa kani ka video le, let's say em ki wa soh mobile khian. Sa bha ïa khana rta ïa kani ki da kha prize ki wa em hini da buh bynta di wa sa ki lang phi ki paralok parajor. Te dui te dan da chwa theh ki, te dang pynïoh ki ha ka video wa theh ki ïa kini dakha. Ïa da dep ong lan ne ha kani to, pung wa so, wa san, wa so, wa le. Wa so ni nong. Oh. Wa le, wa ar wa nyngkong. Su, mar ki, rak, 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 su, rak. Dik sroh, dik sroh, dik sroh, dik sroh, dik kam. Sai, sai, no. Abal tim pala dakha le da. Le, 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 jit he le. Ïoh da bha ïa ka bha, ni da kong. Hari ka por ïoh, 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 prize wa. Ko lai hari ka kong kong. To, le ja ja to, le ja ja. Thap ong tu ong. Ong. Semua dah ïap ko. Pia, pia, pia bha tai to. Pia bha tai. To, plait, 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 to, tu, to. Wi. Ar. Le. So. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Itu to ka prize yong kani ka pung wan nyngkong. Phra tylli ka prize yong kani ka pung wan nyngkong. Kane la ka buk nasib yong phi paidbah. Ka prize wa theh ïa kani ka pung wa le. To, sai, sai, sai. Riak. To, sai, sai, tu ka prize sai. To, pait kani to pung wa le, da ïoh tu ïoh. Ka prize ni. Wi. To. Sai, sai, bait. Ar. Le. So. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. 20. 11. 12. 13. 14. 15 tylli. 15 tylli ki dkhar prize ha kani ka pung ka wa le.